Haba sdang jong ka film la pyni ïa ka nongbah Gotham. Bad hangne la ïohi ïa u Joker, lane u Arthur. Bad u actor ba ak ïa kane ka role u dei u Joaquin Phoenix. Hangne la ïohi ba u bat ïa kawei ka signboard. Katba u dang leh advertisement ïa kane ka dukan kaba die tiar tam. Khnang ban khring ïa ki briew ban thied tiar na kane ka dukan. Namar ba u dang trei ka kam jong u la wan katto katne ngut ki khynnah ba ki la knieh ïa ka signboard jong u. Ïa kane ka signboard. Pynban uwei. Bad ki la shoh, ki la kynjat beiñ ïa u haduh ba un da jem hi jai. Nangne ki la phet kine ki khynnah. Bad u Arthur u la pang, bad kane ka la pynsngewsih ïa u Arthur haduh katta katta. Hadien kane la ïohi ba u Arthur u rkhie tyngeh. Ha kane ka por u Arthur u leit kynduh ïa ka nongsumar jong u. Namar u Arthur u don ka jingshitom kaba um lah ban pynpaw ïa ka jingsngew ne ka feeling jong u. Te ka daw man ba u sngewsih ne u don tension, um ju lah ban set ïa ka jingrkhie jong u. Ka nongsumar jong u pan ka diary jong u, ba la ïohi ba don jingthoh ba ong, nga sngewkyrmen ba ka jingïap jong nga kan kham dor bad ka jingim jong nga. Nangne u Arthur u la leit phai sha la ïing, u la shong kawei ka bus. Don iwei i khynnah ba shong hakhmat jong u, u la lehkai ine i khynnah, la pynrkhie. Bad ine i khynnah ruh i la rkhie. Hynrei ka kmie jong u ka la dom, ka la tim pynban. Bad u Arthur ha ka jingsngewsih u la kum rkhie, um lah ban set ïa ka jingrkhie jong u. Kane ka briew la nang dom shuh shuh, ka dang mut ba u pynlong kam kai ïa ka jingkren jong ka. Hynrei u Arthur u la kyrngah khlieh, u rkhie da ka jingsngewsih. Bad u la sei ka card jong u ba thoh shaphang ka jingshitom jong u. Kane ka briew ka la pule kane bad ka la sngap noh. U Arthur u la leit phai sha la ïing bad u la peit ïa kata ka synduk ba buh shithi, ïoh poi shithi ei ba phah ka kmie jong u, hynrei ym don ei. U la poi sha ïing bad ka kmie jong u ka la kylli, hynrei u ong ym don shithi ei mei. Haba peit, ka kmie ka la ïathuh khana shaphang u Thomas Wayne. Bad hadien kane la ïohi ba ha TV la sdang kane ka show jong u Murray Franklin. Te u la peit lang bad ka kmie. U Arthur ruh u don bynta ha kane ka show, u leit ban peitkai ïa kane ka show jong u Murray, namar u Arthur u dei big fan jong u Murray. Bad u la ong ruh, "I love you Murray," lane "Nga ïeit ïa phi Murray." Te u Murray ruh u la pynshai khlad ïa u bad la ong ïa u ban wan hapoh stage. Da ka jingkynmaw u la wan hapoh stage. Bad u la ïeng bad u Murray, bad u Arthur u la kmen haba u Murray u pyni jingïeit ïa u. Bad shuwa ba un mih u Murray u la kdup ïeit ïa u Arthur, u Arthur u la kmen bha ïa kane. La ïohi ruh hangne ba u Arthur u kwah ban long stand up comedian kum u Murray. U Arthur u la rkhie haba peit ïa kane ka show ha TV. Bad ha ka sngi kaba bud la ïohi ba u Arthur u la leit ha ka jingtrei jong u. U la ïohi ruh ba ka met jong u ka long kaba rai khoh, paw da ki shyieng suda. Une u para ba ïatreilang u la kylli, "Nga sngew ba me shah shoh mynnin?" U Arthur u la batai ba ki dei ki khynnah. Une uba ïatreilang u la ong, "Me hap ban ïada hi da lade ïa lade ha kane ka nongbah." U la ai ruh kawei ka song ha u Arthur. Ynda u Arthur u la peit ïa kane ka song, la ïohi ba dei ka pistol. U la kyntait ïa kane da kaba ong, "Ngam donkam ïa kane." Une uba ïatreilang u la kane ka ktien da kaba ong, "Baroh ki donkam ïa ka ha kane ka nongbah." U la ong ruh, "Me dei paralok jong nga, ba pisa sa ai hadien ruh." U Arthur u la shu shim tang ba ym thmu ban saw ïa uno uno. Hangne la ïohi ba u Arthur u leit kynduh ïa u trai jong u ba u khot ïa u. U la kylli ïa u, "Balei me jah mynnin bad shaei ka signboard?" U Arthur u la batai ïa kaei ba jia baroh, hynrei une u trai u ngeit ïa u. U ong, "Lada me lah ka signboard, ngan ap ïa u pisa jong me." Kane ka la nang pynsngewsih shuh shuh ïa u Arthur bapli. La ïohi ïa u ba u la dom haduh katta katta tang ba um lah ban paw hakhmat jongno jongno ruh. U Arthur u la leit phai sha ïing bad u la peit biang ïa kane ka jaka buh shithi, hynrei ym don shithi ei ha kane. Ha ka por ba u shong ha ka lift, la wan ka para marjan jong u. Kane ka dei ka Sophie, ba don iwei i khun kynthei. Bad ka la ong ïa u ban pynap lang ïa ka lift. U Arthur u la leh da ka kjat bad ka lift ka la sangeh, ka la wan ban rung lang hapoh. Bad la ïohi ruh ba u Arthur u la leh biria kai ïa ka bad ka rkhie ka la ïaid noh sha la ïing. Hadien kane la ïohi ïa u Arthur ba u la don ryngkat bad ka kmie jong u. Bad ka kmie jong u ka la ïathuh khana shaphang u Thomas Wayne. Bad ka ong ruh ba tang u hi uba lah ban ïarap ïa ki lada u ïohi kane ka jingjynjar jong ki. Hadien kane la ïohi u Arthur ba u dang shad ha la ka kamra bad u lehkai ïa kane ka pistol ba ai une u para ba ïatreilang. Ha ka jingbakla u la kum siat bad u la buh noh ïa ka bad u la tieng artat. Ha ka sngi kaba bud la ïohi ba u Arthur u la leit pynmut dien ïa kane ka Sophie, ka para marjan jong u. Hadien kane u Arthur u la don ha kawei ka stand up comedian show. Ynda u la poi ha ïing, ka Sophie ka la wan ha ïing jong u bad ka la kylli ïa u ba nga ïohi ba phi la sdang bud dien ïa nga. U Arthur u la jubab u ong hooid, namar baroh. Ha ka sngi kaba bud la ïohi ba ïa u Arthur u la trei ha kawei ka hospital jong ki khyllung. U la shad bad la pynkmen ïa ki da kaba riam ha ka riam jukor. Hynrei kynsan la hap kane ka pistol. Ba ai utu uba ïatreilang bad u. Baroh hangne ki la lyngngoh, ki la tieng. Hangne u Arthur u la shu buhrieh ïa kane ka pistol bad um nang shu ban leh ei. Ynda u la mih nangne u la phone ïa u trai jong u. Bad u trai jong u la tim ïa u bad la kylli balei ba u rah pistol shapoh hospital. U Arthur khnang ban ym duh ïa ka kam u la shu ong ba ka dei ka pistol kai. U trai jong u la tim ïa u bad la ong ba thok namar utu uba treilang bad me u la ïathuh ba me shu thied kane ka pistol na u. Hangne la ïohi ba utu uba treilang u shet kylla ïa u Arthur. Bad u Arthur u la shu shah beh na ka kam. Ha ka jingsngewsih u la leit phai sha ïing da ka riam jukor, u la shong ha kane ka train. Kine lai ngut ki dei kiba trei bad u Thomas Wayne, u heh spah jong kane ka nongbah. U Arthur haba u ïohi ïa ki, ki pyndik ïa kane ka kynthei ha train, u la rkhie jam bad um lah ban set ïa ka jingrkhie jong u. Kine ki la wan ban pyndik bad shoh ïa u, wat la pyrshang ban pynsngewthuh ba u don jingshitom hynrei kim shym la sngap, ki shoh beiñ beit ïa u. Hangne u Arthur um lah shuh ban shah bad ka jingïashah jong u la kut noh. La siat ïap ïa ki arngut, la ïap hapoh ka train. Bad uwei u la pyrshang ban phet ba ka train ka la sangeh, hynrei u Arthur ïa une u la siat ïap. Hadien kane u Arthur u la long kum ba bieit, ka shkor jong u ka la pah ñiang kynjah bad um tip briew shuh. Kynsan nangne u Arthur u la sdang ban mareh kulmar, u la poi ha kawei ka public toilet lane ka public washroom, la khang ïa ka jingkhang bad u la tieng nyngkong, hynrei hadien la sdang ban shad. La ïohi ba hangne u Arthur um tieng shuh ïano ïano ruh bad u la sngewtynnat ïa kata ka jingpynïap jong u ïa kine ki briew. La sdang ban shad la ka jingshad jong u. Bad hadien kane la ïohi u Arthur u la leit sha ïing jong ka Sophie ka para marjan jong u. Ha ka sngi kaba bud Arthur u la leit sha jingtrei jong u ban shim noh ïa ki tiar jong u namar u la shah beh na jingtrei. La ïohi hangne ba kine kiba ïatrei lang ki la kylli ïa u Arthur kumne batai. Bad u Arthur shuwa ban mih u la kurai ïa kane ka punching machine haduh ba kan da hap ha madan. Bad ha kane ka signboard ba thoh "Don't forget to smile", u Arthur u la pyndam ïa kine ki ktien "forget to" bad la long "don't smile". Bad la mih nangne khlem jingpyrwa. Hadien kane la ïohi u ha ïing ba u mut dih dawai. Bad la ïohi ruh la mih ka news ba shim interview ïa u Thomas Wayne, u briew ba riewspah tam ha kane ka nongbah. Ka kmie jong u ka la khot ïa u. Hangne ha ka interview la kylli ïa u Thomas Wayne shaphang kito lai ngut kiba pynïap u Joker lane u Arthur. Bad u Thomas Wayne u la ong hooid ki dei ki briew jong u tang ba ym da ithuh personal ïa ki. Bad hadien kane la ïohi ïa u Arthur u ïakynduh ïa ka nongsumar jong u, ka nongsumar jong u ka la ong kane kan dei ka jingïakynduh last jong ngi namar ka sorkar ka la pynsangeh ïa ka donation ban ai, ym ïoh shuh ban sumar ei ïa u bad ym ïoh shuh ki dawai ei. U Arthur hangne u la sngewsih ba ym ïoh shuh ki dawai khlieh jong u. La leit ha kawei ka stand up comedy show, mut ban leh ïa ka show hangne. Hynrei u la sam rkhie namar ba sdang ïa ka show. La rkhie kumba u jumlin ban rkhie namar u la tension palat. Bad u la shu pynïaid jubor ïa kane ka show kumno re kumno u la shu pyndep pyndep. Bad hadien kane la ïohi ba u Arthur u la mih bad ka Sophie shabar. La ïohi ba ha kawei ka khubor la thoh ba ki briew baduk baroh ki kyrshan jong une u clown lane u Joker ba pynïap ïa kine ki lai ngut hapoh katu ka train. Bad hangne u Arthur u la ïohi ba ki briew ki la sdang ban phong ïa ka mask Joker. La sdang kmen ba u ïoh jingkyrshan na ki paidbah. Bad ynda u la poi sha ïing ka kmie jong u ka la phah ban post kawei ka shithi. Bad kane ka shithi ka dei ban phah sha u Thomas Wayne. Bad u la pule buhrieh ïa kane ka shithi. Bad u la kyndit ban ïohi ba ma u u dei u khun jong u Thomas Wayne. Ka kmie bad jong u bad Thomas Wayne ki don jingïadei. U la dom bha ïa kane, u la kylli ka kmie. Ka kmie jong u ka la batai u Thomas Wayne u dei u riewspah. Namar ka baduk te ka dei ka jingkhlem shong. Te u Arthur u la leit sha ïing Thomas Wayne, ha gate u la ïakynduh ïa u Bruce Wayne, khun jong u Thomas Wayne, la lehkai bad u. La wan kynsan uwei u nongtrei jong u Thomas Wayne, u la tan ïa u Bruce Wayne sharum. U Arthur u la batai ïa u, u dei u khun jong ka Penny Phillips, bad u la ong ruh nga tip ba u Thomas Wayne u dei u kpa jong nga. Une u la ong ka kmie jong me ka dei kaba bieit, ym don jingïadei bad u Thomas Wayne. U Arthur u la don ha ksih ïa u, hynrei u pyllait noh bad u la phet noh. Ynda la poi sha ïing la ïohi ba ïa ka kmie jong u la rah ambulance. Hangne u Arthur u la leit lang sha hospital ban buh ïa ka kmie jong u. La ïohi ïa u Arthur ba u shong habar hospital bad la wan ki arngut ki pulit ban kylli ïa u shaphang katu ka jingshah pynïap jong ki lai ngut hapoh train. U Arthur u la ong ngam tip ei shaphang kane. Bad hangne u Arthur u la tip ba kine ki pulit ki la kylli ïa ka kmie jong u, kine ki jingkylli haduh ba kan dih u stroke. U Arthur u la mih nangne na ka jingdon. Ha hospital la ïohi ïa ka Sophie ba wan beit ïa ka kmie jong u. Bad kumne hi la ïohi u la pyni ïa ka show jong u Moriarty. U Arthur u la rkhie bad kmen ba ïohi ïa ka show Moriarty. Hynrei kane kynsan la ïohi ïa ka clip jong u ba u leh ïa ka show, ym lah ban pyndep, u la rkhie, ym lah ban sdang, u la pyndep ïa ka, u la dom bha ïa ka jingleh Moriarty. Ynda u la poi sha ïing la ïohi ha news ba ki briew baduk baroh ki la khih pyrshah ïa u Thomas Wayne bad ki briew ba riewspah baroh. Arthur u la kmen ban ïohi kane bad la ïohi ruh ha news ïa u Thomas Wayne ba u don ha kawei private theater lane ka jaka peit film jong briew shimet. U Arthur u la leit sha kane ka jaka. U la kmen ban ïohi ïa kane ka jingïakhih jong ki. U la rung ha kane ka private theater bad u la ïakynduh ïa u Thomas Wayne. U la ïakynduh ïa u hapoh jaka leit shabar. Bad u la ong ïa u ba u dei khun jong u, u dei Thomas Wayne, u kmie jong me ka dei kaba bieit, me dei briew ba shu adopt lane ba shu ri. U la ai u Arthur shi kura. U la leit nangne, u Arthur u la leit sha kane ka hospital ba sumar kmie jong u. U la knieh ka file jong ka. Ynda u la pule u Arthur u la ïohi ba ma u dei u khun uba shu adopt lane ka shu ri ïa u. Bad ka leh beiñ bha ïa u mynshuwa kaba u dang rit. Ha kawei ka sien ba u dang khynnah, pulit ki la lap ïa u ba ka don da ka dak nang suda ha ka met jong u. Bad ha ka khlieh jong u ka don ka jingmong ba heh bha. Hangne u Arthur u la nang sngewsih bad nang pait shuh shuh. Bad la ong ruh ba ka kmie jong u kaba ri ïa u ka don jingshitom khlieh. Mynshuwa ka don uwei u samla ba leh beiñ bha ïa ka. La u samla la shah kem bad la ïam ha jail. Arthur la pait dohnud doh kata. Bad nangne u la leit noh sha ïing ka Sophie, la shong hangne. Sophie haba ka ïohi ïa u ka kyndit bad ka la ong, "Phin leit ïoh ha ka apartment jong nga lane ha ïing jong nga." U Arthur ba u peit ïa ka, sngewthuh ba kito kiei kiei baroh ki dei tang jingpynkhap ïa u. Ka Sophie kam shym la kynduh ïa u shisien. Hynrei dei tang jingmutdur jong u ba un shu wan awei. Bad nangne ruh u Arthur u la nang pait bad la nang sngewsih shuh shuh. Ka Sophie ka la beh ïa u nangne, ka la leit. Ynda la ïohi u la sngewsih, ka la pait ïa u bad ka pait ïa u ïa ka jingim jong u. Ha ka sngi ba bud u Arthur u la leit sha hospital. Bad ïa kaei kaba u lap, la pynïap sha une u briew kaba ri ïa u, une u briew kaba ri ïa u, ka Penny Phillips. Hadien kane la ïohi u Arthur u la leit bad u la practice ban leit sha ka show jong u Mori. Namar u Arthur u shah invite ha ka show jong u Mori, namar u Mori u la pawnam bha, ka la ïaid bha kato ka clip ba u thad ïa u Arthur. Katba u dang khreh hangne, la ïohi ba la wan kine kiba trei lang bad u arngut. Bad la khot ïa ki ban rung shapoh. Ynda ki la rung shapoh, u Arthur ïa une uwei uba thok, uba shukor, uba shet kyllai, u la pynïap sngewthuh hangne. Bad ïa une uwei ba pyllait noh u la ong ba me mem don daw, me ïeit, me kren bha ïa nga, khie leit noh. Bad nangne u Arthur ha ka jingkhreh ïa ka riam jukor ba kura jong u mih ban leit sha ka show jong u Mori. Katba dang shah na kine ki mawstep, la wan kine ki arngut ki pulit. Ki la ong ïa u ban ïeng, hynrei u la phet, la poi ha kane ka train. Nangne ka train la ïohi ba ki briew ki dang ïakhih bad ki dang protest bad ki phong lut da ka mask jukor. U Arthur u la knieh ïa kane kawei ka mask jukor na une uwei bad la kulmar hangne. Une u pulit u la sei pistol ha u, ïa u Arthur mut ban siat. Uwei na kine kiba protest u la bat ïa une u pulit bad une u pulit u la kum siat ïa u. Bad kine ki briew kiba protest ki la bat bad ki la shoh ïa ki haban da biang. Bad u Arthur nangne u la lait phet da kaba suk. Nangne u Arthur u la poi ban leit ha kane ka show jong u Mori. Ynda u la poi hangne u la ong ïa u Mori ba pynithuh ïa nga kum u jukor, ym kum ka kyrteng ba shisha jong nga. Katba ki dang pyni ïa kane ka clip jong u Arthur, u Arthur u la jew bha hangne haduh katta katta. Ngi la ïohi ba u Arthur la rung hapoh stage da kaba shad. Shad u leh kmen, pynkmen ki paidbah, baroh ki paidbah ki kynhoi. Bad u Mori la sdang ban kren kai ïa u, ban kren insult ïa u. Namar ba u riam jukor. U Arthur u ïai pynrkhie, u sngap beit, hynrei hadien ba u la dep ïathuh khana biria, u Arthur u ïathuh ba u la pynïap ïa utu u laingut hapoh train. Baroh hangne ki la kyndit. Bad u Arthur u la rkhie, hynrei u Mori u la kren beiñ ïa u da kumne kumtai. Bad u Arthur u la batai kiei kiei ba jia ha jingim jong u, hynrei u Mori u ong khot ïa ki pulit, u Arthur ka jingdom. Ïa u ruh namar ba u la shet kylla ïa u, u la dom, u siat sngap da ka pistol hangne. La mih news hangne ba u shaphang ka jingïap. Hadien kane la ïohi ïa u Arthur u don ha kali pulit. Haba ki pulit ki dang ïalam ïa u, la wan kawei ka ambulance, don kine ki nongpur taxi kiba riam bad ka dur jukor. Ki la sei ïa u Arthur shabar bad ki pynshai ïa u halor kali. La ïohi pat ïa u Thomas Wayne, ka dok jong u, bad ïa u Bruce Wayne, khun jong u. Ki ruh la wan bud iwei na kine ki nongpur taxi. La siat ïap ïa u Thomas Wayne, hynrei la khlad noh ïa u Bruce Wayne. Hadien kane la ïohi ïa u Arthur la shad halor kali da ka jingshad jukor jong u. Baroh kine ki briew kiba don hangne ki la ïaroh bad ki la kmen ba ïohi ïa u bad ki la ïohi. Hadien la ïohi ba u tah da ka snam ban pynlong kyrteng ïa ka dur jong u. Kane ka long ka sign ba u briew u shu kyrteng ïa ki bor, ba ka pok da pynsngewsih ba. Hadien kane la ïohi ïa u Arthur ba u don ha kawei ka hospital, u la rkhie. Kane ka doktor ka la kylli, balei me rkhie? U la jubab, phin ym sngewthuh, nga kynmaw ïa kawei ka khana biria. La ïohi u Bruce Wayne ba u ïeng bad kawei ka kmie ka kpa ba la khlad. Hadien kane la ïohi ïa u Arthur ba la mih nangne hospital da bad ki dok snam ha kjat jong u. Kane ka pynpaw ba u la pynïap ïa katu ka doktor ba la, u Arthur u la laitluid syndon. Hangne ngi ïohi kumno ka imlang sahlang ka pynkylla uba shida bad bha sha u briew ba sniew. Khublei shibun ïa phi baroh. See you in the next.